Banyada. Bynta usnem ke Jingrakhe skin light lu jong kari kan long ke bakam penrus pa shu na ke Bynta ke lai phongot ki nong shong shnong jong ke Jylla Meghalaya ki bla Shah Khot Sngewbha kum ki kongsan ki Kyrpang ha ke Jingrakhe skin light lu ki banyo phopra jong kari nong ba Delhi ke khatsan trik unailar a haja apsau tunginya ngap yakini ki khubor ki babnya Naka kelip mat ka bakongsan naka Bynta ki lai phongot ki nong shong shnong ke Jylla Meghalaya ki bla Shah Khot Sngewbha da ka sarkar India Ïashim Bynta lang ha ka Jingrakhe ka Sngi lai lu jongkari pok ka phang pedang Viksit Bharat ha ka khatsan tarik unailar hanong ba New Delhi kini ki lai phongut ki de ki balami khmat ya ke Bynta ba pher jong ke imlang sa lang ka di de news sulong kalayo alat ru banyak keren bat ka tu ka Ngut ki bala Shah jet Kyrpang bat kani ka de ka baki don ban ong ngadas ngok men shikat de bangalayo kum kan ne kalat Bat ngalai Shah Khot Sngewbha ha ka Jingrakhe men ya ka Independence Day celebration ka bat nyo popra bat ka ne ka long ka kabu bangalayo banlek men lang bat ki para nong shang shnong hapo kari India jongi ka Jingrakhe lai luit jong kari India kadai ka Sngi ka bakongsan bat ka badon kam kadai ka Jing lai luit ha ka Jinglong ka Jingim bat ha ka mensiam bom don jing syate Kini kilong na padang kindri hajar Ngut ki bala Shah Khot Kyrpang na keleng ki jaka jongkari Ïashim Bynta ha kani ka Jingrakhe naduk kinong trai asha haduk ki samla pulie ki beliau ki bala Shah jet ki lapin pau ya ka jing sngo kendek mensiam jongki namar kani kan dei ka sien ka banding kong Ïashim Bynta ha kani ka Jingrakhe ha kanong ba jongkari I would like to express my gratitude to my school principal and all my teachers who have given me this opportunity to attend and be a part of the Independence Day celebration. I'm excited, yes. So many feelings and emotions roll up together at the same time. And I feel so proud to be present from Mauteba village, Mauteba block in Meghalaya. Nilayo bukan ikalat no hanggang ilasya select dan match for Delhi nakabantaban celebrate ya Independence Day te kanong ke ba dami kong ni te kanong ko balingo mo yang ni namar bangin expect mo bakan long hadu kata kalong excited hadu kata ru yang ni namar ba kadi kasin ganong kong mo dan Shah hakum tani ka rensan kadi ka Jesus sorong yang ni bar minggu sajid ipun perkap dengan sajid mereka Jesus kemen hadu kata bar minggu sajid dan baik sah Delhi dan bertalang bat agak Independence Day dan celebration dan kaya bata Delhi ki bala Shah Khot Sngewbha ki kentop ya kinong trai asha ki samla pulie kinong hikai school bat kinong mikmat naka niti ayuk bat naka tnat ki kampenroy jaka nong kendong na ka Bynta jongki kani ka jing Shah Khot Sngewbha ka dei ka kabuk siar ban yo ya ka jing nang jing tep bat ki jing lap jing sam ki bat thmai ha ka ba ki la rai kot ban IT yala dia bandang yai no sniang shushu ban tei ya kari ta ki mensiam ejri ka mensiam sipara bat ka jing Khot jing Suba Bureau Report di The News Meghalaya Ulat ke Jylla Meghalaya UCH Vijay Shankar